Ulam phang ka yeng Dorbar thau an ka jalla ubadeiru ha ka juk apor MLA ka Mairang constituency uba Metbah Lyngdoh ha ka lai phau trik mentau benai ula lej ben pli pai ba ya ka Ophis trikam Jong ka Dorbar Shnong Mawkarah pelun ka bahap ha pok ka Eastern West Khasi his a string ha ka jing sakilang urang ba Shnong kinong kitkam lem ki pai ba Shnong Jong ka tiga Shnong Mawkarah ya ka tiga Ophis trikam Jong ka Dorbar Shnong Mawkarah latei lingba ka MLA scheme SRWP Jong usnem arajar ka khandai azar arpho ha ka jingmang pisa ka balong san lak tingka bal adab ru bante ya ka ni ka Ophis ha ka Plie trik Jong uni ubnai harengkat ka jinga treilang kinong shong Shnong ha ka jinglot ka bala long baro khandai lak prapun riu hajar tingka lingba ka jingte ya ka te ka Ophis kan long ka aka ka banang pensung bar ka banang la shu shu ban pentelun ya ki kam ki jam ha ka bayade bar ka bha ka mian bar ka roi ka par jong ki pai ba nong shong Shnong shu shu ha ka ni ka sngi naklang jong MLA la yo ru ban ai shi lak tingka lingba ka MLA scheme ar hazar arpuar azar apulai ban nang yarap shu shu ya ka jingdon kam ki ba ki don kam hapo ka te ka Ophis ni balapor ni tray tak tahu boleh ni tray nak kata ki bobon malah ni tray nak kata ki patba ni tray nak kata ki Shnong ki tau tray nak kata ki salah emla salah ndrei ka reti ke dostor ke dunia berbor kalau ni don ki nong ya sodas no ki raba Shnong ni don ki raba dong ni secretary ni don ki street committee ki executive member juga committee Shnong balai betul ni ki tahu kalau bagi pen naga bertaga bhaga biar Jong ke Shnong tahu Jong ke salah hal ni dengan satu Jong norim ba dan kapa dan kita yang Shnong ke berjangan kalau kau yang ayah kau betul wallah kata lu hakikat ke begini bagaimana kau balai happy but play the way kita ya kabar pentingnya bagi kita development dan kita penroi diberi nama terus kata kilo kita berlakunya dia baru tiba nak ada malu musuhnya apa pam hilong sisa tiba Ilala ia kawan penyok hari Shnong belum terjadi